Blei um don ryngkat. U Blei um don ryngkat. Nga ïohi ïa ki jingkang jong ki jingduwai hangtei hapoh Secretariat. Nga sngewsih pat de ban ïohsngew ïa ki briew kiba hapdeng ka jingkang jong ki jingduwai, hapdeng ba ki la long Khristan, tang na bynta jong ka jingmyntoi lane ki jingmyntoi na bynta jong ka jingïoh kam ïoh jam. Ki beiñ, la ong khublei shibun. Khublei shibun phi beiñ. Phi pyrkhat tang ïa lade. Phin wan ban ud, phin sa jaw mat ha kawei ka sngi na bynta jong ka jinglong ka jong phi. Phi pyrkhat tang ïa lade. Ki khun jong phi kim don kam, kim don jam. Phi sngewthuh ba kumba ka long mynta, nga ïohsngew, ngam tip ïa ka jingshisha. Nga ïohsngew hangne hapoh Panswa jong ngi ba kiba ïoh kam ki ïoh jam, kiba leit skul mynta kim dei tang ki briew jong u MLA. Nga ong em, kam lah ban long. Kam lah ban long. Balei yn ïoh briew, yn ïoh kam tang kita ki briew jong u? Hato ki bym kyrshan ïa u kim bam ja se? He? Kim don kam, kim don jam. Tang ban hap leit kyrshan ïa phi. Nga te nga ong, map lem, wat long mynta. Lada phi ïohi ba ki samla jong ngi ki pass bha, wat kheiñ ïa kata ka jingkyrshan vote ka jong ki. Wat kheiñ ïa kata ka jingpyrkhat myntoi ka jong phi. Lada phi pyrkhat tang ïa ka jingmyntoi, nga tharai ngin ym poi shaei shaei. Ngi hap ban pyrkhat lang kein bad biang bad mon. Lada ngi pyrkhat beit ba tang ïa u briew jong nga te, hooid, ïa lade kum u nongsynshar shnong nga lap, ngan ym buhrieh. Lada ngam dei u briew jong kita ki party, ka kham pher ka kam, tang ngam lei lei, ngam ju sngew ei. Ma khmih ïa kaba bakla. Nga wan thik bad phi na bynta jong u bun balang, na bynta jong ki kam ki jam. Hynrei lada dei ïa lade te, ngan shu leit tur beit tang sha khlaw ban bsa ïa ki khun, u la biang. Hynrei ngi hap kein ban peit lang kaei ka jingeh ka ban sa mih na bynta jong kane ka jingrai kita ki nongïalam ki jong ngi kiba mynshuwa, ngan ym ong ei ei ïa ki. Ha katei ka por ka jaitbynriew jong ngi, nga ïohi ba ka dei ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Nga ïohi, nga nud ban pynshisha ba ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Balei nga ong kumta? Nga ïohi ïa ka jingïakhih kaba ym don uwei ruh ba rah wait rah sum kat kato ka jingïakhih. Hynrei katba wan u pynlong jingduwai na bynta jong i Bah Ardent, hato U Blei un ym sngap? Ka jingïalong Khristan ka jong ngi ka dei hi kaba shisha haba ngi ïalong Khristan. Haba ngi ïalong Khristan, bunsien ngi hap ban phai sha U Blei. Hynrei nga ïohi haba wan ki jingpynshoi, haba wan ki jingkwah rhah, ngi klet noh ïa ka jinglong Khristan. Kine ki lynti, kine ki jingeh kiba u Bah Ardent u mih, u dei U Blei ba phah, ym dei ma ngi. U dei U Blei ba phah ban mih u nongïalam uba ka jaitbynriew jong ngi kan shngaiñ. Nga tharai ka dei kata. Nga ai ka jingkhublei ïa ka Nongkrem constituency, ka sei ïa u rishot bah jong ka jaitbynriew. Nga khlem pat wan sha Shillong shisien ruh namar ba nga khlem shait khlem khlaiñ bha, hynrei haba nga don na ïing bunsien nga kynmaw ïa i ban duwai, wat la dang ngam don. Ba ai ba kane ka jingïaid lynti jong phi kan long kaba jop. Kata kein nga tharai ba U Blei ruh un sngap. Hynrei haba ki jingïaleh kim dei kiba ngi ïaleh bad ki Garo, nga tharai ka dei kata. U Garo phi i un ym ïaleh bad ngi, u shu pyrshang bapli, ïoh shu lah ei. Hynrei u sngewthuh te ba ka hok jong phi te ngi la kum knieh sha ma ngi naduh ba stad. Hynrei mynta ngi khlem ong ba ngin leit ban ïa knieh noh ïa ka hok jong uta u paralok Garo eh. Lada u Bah Ardent u ïeng ban shah thngan hangtei ban knieh noh ïa ka hok jong u sot paralok Garo jong ngi natai te, nga ruh ngan ong men shah thngan shato katba mat. Lada men leit ban knieh ïa ka hok jong u jong u em. Ngi dei ban ïoh la ka jong ka hok. Haba ngi ïoh la ka jong ka hok te kaba mut ngi ïa bit ngi ïa biang. Hynrei kumba long mynta ngi i ba ka hok ka shong sha kyndong. Ka hok ka shong sha kyndong. Nga ïohi kumba ka ïaid ka pyrthei, kumba ka tyllun ka pyrthei, ka hok ka shong sha kyndong. Na kata ka daw haba kiba la heh kyrdan, kiba la don ka jingnang ka jingstad, nga ïohi ba ki shu nang ki shu stad. Shisien ba phi la kwah tang ïa kata ka bhah jong ka jingmyntoi kaba mynta phim pyrkhat ïa ka lashai. Tang kata lashai phin sa jynjar, ai ba ngin jynjar ma ngi mynta. Lashai phin jynjar ma phi ba beiñ. Kata te kan wan jia beit. Shisien ba phi la beiñ, haba ngi la ïaid da ka lynti, haba i Bah Ardent i ïaid da ka lynti, i ïaid ban ïada na ka hok ka jong ngi, ki nongbeiñ ki nongkren kiba bun, kiba nang kiba stad, kiba beiñ.